Ngadap da kijing kemen sa hisien na kapor ya kaba ngadon hangni bat ka ktien ke jong blai bat ya kabangan sam ru ya kani hagani kapor hakmat jong phi ngasu i chi sha phi ngasu kemen chi sha na kamenta jong phi ba ngada sno skun chi sha ya phi da ka jing sno skun ka ba kanja men sim ya kaba utrai ula pen kaladuri ka jing em ka jong phi bat ya kaba fila but ru ya ka jing hikai bat ya kaba fila ko nguri kani ka ktien ke jong blai shisha da kata ka jing sno skon beriu blai ngada sno skon shisha ya pi agani ka por ka bamenta bat ngangai bo trahi unang kerku ya pi bo trahi unang ra unang kentiu ya pi bo trahi unang le ki kamba leng baga gm ka jong pi ba finang long ka jing kerku ya ki babon ki men sim ba dai hengta habangi sngo ya ka ktien ka jong blai habangi pediang ya ka ktien ka jong blai men sim ba khoi uan men sim ba khoi upendap yangi but si shao men sim bakoi udai ka boring lemda ngi don men sim bakoi kam don jing mut kata ka jing im hagani ka perthai ngem la ban shakri yo blai hagani ka do lada ka jing shakri blai ka jungi ka dai tang nang ne na sla na ka dai tang nang ne na ka bana bar kata kam la ban pen so bha yo blai ka jing shakri ka jungi yo blai ka dai ban long be na do ka do not pa deng ta ngi haban pediang yo trai om tang hagani ka met na ka bashabar Andre ngihapan pediang yu try ha kata ka ba ha podo ka donut ka jongi namar la fila yo I kata am pisubang da ban shakri yu blai fin subang ta ban mani yu fin subang ban snap yu ka ktien ban imru kat kum ka ktien ban pensango bha ya u try tadai ta gani ka sngi ngin kren pat sang ni ka bai ka subject yu diang ayu habangi pensango bha yu try kalan sa ka bai ka benta ka balai ha gani ka sngi kwa ban puli yo diang ayu haba fi penso bha yu trai tadai ta ani yo nong bha ko nong fi penso bha trai yo nong palat hiru tadai ta tadai fi penso si yu trai ta ka jing do nong ka bakrau jing do nong ka bamla ban shna na nei ka bamla ban compensate nei ka bamla te ban siu dor ya gata re haba penso bha yu blai an ni ka jing so bang ka jing em tadai ta finio I ya ki kamba ade fini I ya kita ki dak ki shin ya ka bau trial dap kular ya kita ki ba penso bahaya hang ni ka singi mentangin ya pe ya ne ka bai ka bentai ka ba ka tin ka jong bli ka kular na benta kita ki ba penso bahaya try ta ni ka por ngi fully na ka proverb kan rio ka khat ben nyau ka bible ka angkom ne haba ki lenti ubrio ki penso bahaya try upenlong wat ya la ki nong shun jong ba ki ya suk bat ka bible ka ong haba kelenti ki jong brio haba kelenti ki jong pm kata kelenti yat ke jong pi ke fi imman laga singi ke fi le man laga singi ka penso bha yo try ka bible ka ong hang ne kada kular mde tang bak syukran kada kular ka ong ba ka pelong wat yo ta unong shun jong pi ban ya suk bat pi kumno ka tin jublai ka ong ka pelong wat ye kinong shun jong pi nek nong shun jong bakin ya suk bat do kinong shun jong pi kin ya suk bat pi te ka la ban long ka ta thrai don ki ba shun ya pi don ki ba shun ya pi ki jing trai don ki ba le ben ya pi ki jing trai ai bu trai lang le si am de ki ba he le si ki ba he ki la ban shun ya pi ni ki ba trai lang ki ya shun bat pi la ni ki ba haying ki ba sam ki shun ya pi la ni ki ki brio ki pramar jan ki shun ya pi le si fi don ki ki nong shun le si ki de ki men ki para ki jong pi ki shun ya pi ki si ya pi tapi ya pi ki ishrai durbha ki isu I komnor ya pi ki isu I dombe ya pi ki isu kam sim ju ki bitar bi habai ya pi sungu tho ya kata fi ashrum sinang ani ki break em stanat ya fi sungu tho ba shisha fi wat ga jingsuk rage tai da ka thma ba te nga kwan pule ne ka pon ga sam shispa arpho ka khat ba nyau ka ongkom ne khin ju blai kong nga kwa ya ka jingesuk henrei habanga kren ki kwa ya ka thma nga kwa ka jing penyesuk ane nga kwa be kata ka jingesuk henre habanga kren kita ki kwa be ka thma ani kalong shisha kum ta da fi kren ya ka ban pen bahan re kita yam ki shu kwa be ka thma ki don ki nong shon ki ba shu shon be ya pi thlong sing ka mai ong ngi khasi ba shu shrai dur be ya pi ba shu bo daw be ya pi ki ba shu I si be ya pi na kwa ban ong fi lada pi pen so bha yau trai haga baka lenti ka jong fi ka pensno bhayo blai kita ki nong shun am ki nom la ban shun sa ya pi kita ki nong shun am
Kinamla ban isi sa ya pi. Kita ginong syun kinamla ban yele persya sa ya pi. Kinamla ban isi kinamla ban isi sa ya pi. Tadai ta kwa ban ong pi kita ginong syun ki jong pi kin kalong ki ba it ki jong pi. Kababal ka krande ka tang ong pi la pi pensu ba. Ka lenti ka jong pi kata ka rekom ka jong pi kata ka rekom perkat ka jong pi kata ka rekom le ka jong pi kata ka ba shipo ka jong pi ka ba shabar ka jong pi ka pensu ba yau try upelong wat ya kita ki ba syun ya pi kinya suk bat pi. Habang apay nakababal ngayon isibon na kanuksa. Sibon kanuksa nagaktian ka jong blay. Kumno bagi syakri ki jong blay kiyo iya ka jing iet na kinong syun jong ki. To, kendiat agani ka pon nga ka ban chuan ra tak tangkat tu kat ni kinuksa nagaktian ka jong blay. Kabaneng kong ka de gani kanuksa siya pang Moses. Moses men ba udang kelong. Kababal ki tu ingi. Fitip ya kata bahaga taga por bala kayo Moses uparo kan ma uparo uda isi iki kon Israel uda unong syun iki Israel tadeng ta uda hukum ro ban penyap no ya kita ki ba arsnem chapo ki kelung shinrang baro arsnem chapo ban penyap lut iki baro uparo uda unong syun jong ki Israel kam tam ya kita ki kelung kababel ki thu ba kakmi kamla syu ban set yo Moses hayeng las tang man yam las tang man pa tadeng tam la syo ban set yo hayeng ke beja kami ke sinada kata ka syang lapi kata ka do bertab kumta ka pelait yo Moses kata ka wa nail bagane karo ka poi sai sisya kita gi kiba koram kita gi lese kiba laban wan ra shiwon ki jingma ki jingman sai Moses ne khamla ka jing sha ka da di nong kong ka nong shun ne ka ne ka kamla ban pen sne yo Moses ba ka ba kham so bang ka long ba ka ne ka ke yalam ya ka ta ka ro sha ka ta ka jaka le ne ka ta ka shang sha ka ta ka jaka basum ka khon ka jong uparo te ka basung lengo ka ite ka balong ka nong shun ka yalam Yao Moses, ya kata ka syang, siya ka jaka, basum ka kun jong paro. Da syupay ite ani yalam siya ka jaka bamday. Layo kun paro, da lai bodey kun Hebrew, da adim penyam sunan to ka syang, penyap no sendan ini kun Hebrew. Kababal ka ongi kata, baka kun sim kada itu te, kada itu ba ungne kulung, uba poy ya kata ka kti jong ka udey kun Hebrew. Kababal ki itu tangan pulih ka negapor. Dengan puli Exodus kan long ba ar kan ikut khot ke ban riu ko ong ba anda kata ka syanggal poisya kata ka jaka bo yasum kita ki kintayang ta ka wen kita ka kon ka jong paru ka sumang ta kan san kan ka syang ka poisya ta ba ka penlengo ka syang ayu kan ni ba babel ka ong ni khot ban riu ko ong ti anda kala pli ya ka kala ya itai khlung ti hakmi itai khlung iyam Bat kala snosen yau. Bat kala ong uni ulong uway nakikun Hebrew. Kada itu ba uni uklong ini iklong ide ikun Hebrew. Ide ikun Hebrew. Ya ka ba ukpa jongkahi ula ay ordar ba dayban penyap. Makaro ka jinsya kala dayban isi ini ikun Hebrew. Karo jinsya kala dayban penyap ini ikun Hebrew. Henry wala da kadega nongsyun. Henry kasyam ya ka jing snow ba. Kada isen ay penban ya ita iklung Moses. Bat kada ripen ya ita iklung. Daga baka kotsnan daga kemie jong tau klung. Banri ya ita iklung. Balay pakani ka nongsyun ka kalalong kalok. Dan ka parlok ka jong Moses ni ka parlok jong ka yeng ka jong Moses kadaw ka long bau Moses udan ya kikmi kikpaki bareu blay. Habang ipet ya ka background na ni ka long yeng ka jong Moses. Ngi ka dekot ni ka lenong ka baar ka dekot man kong kaong ti ulalej way ubriw na ka yeng ulebi bat ula syong kurim ya ka kon ulebi. Bagata ka gantay kalapun kon bala ka kon sinrang di. Ti haba kalayu ba ulong ba pabriw kalaburi ya ulay benay. Kababal gitu ang nipleng bukpa jong Moses ude ulebi usyakri jong blay bagani kemir kade ka kon jong ulebi kabumut kiwan na kata ka longyeng ka ba syakri blay
nakayeng kabamani blay. Tadayang ta namar baki penso bahayo blay. Tadayang ta kwa ba dog ifi kwa snotrat ni khubor kalong ba. Wat katakan nong syun ka jang ukun jang ki. Kakalalong penban kaparlok. Tadayang ta kaya suk penban. Kalau dia ben isi, kalau dia penyap sebenarnya itu ikon Hebrew, kalau dia penam sebenarnya Moses hang tahe ka Henry ka pediang penban kada iskun kada isen ai. Pat kari penban kata kada kanuksa ka benengkong. Ya ka bang ko ban ra ka ni ka por ka bamenta. Kanong syun kaya sup penban. Kanong syun ka isen ai penban. Ta kada kata balai namar baki kimi kikpa ki syakri ki jong blai ki pen smo bhayo blai. Hawa pen smo bhayo blai. Haba ki lenti jong bri ki pen smo bhayo blai ka penlang wat kita kinong syun menyasuk. Menyasuk wa tau brio. Tadai tangi isi sya. Ba ka ni ka konsiem kaya suk. Kaya suk ka ni ka konsiem. But no? Kaya suk. But une u Hebrew. But hadin nang tafin I makani ka brio kaya lam yu klung yu ni Moses kaya lam si siyeng la jong baru paro de tip ya kataro. Henry u paro wat la daula ai makana kata ko ordar ban penyap. Henry u klem penyap yu Moses. Katangi I ya ka jing syam song bah ka jong blay. U penlong wat kita ki basyun ban ya suk te. Kata ka nuksa. Ngi hang ni ka nuksa sa kaway pat. Bakata ka nuksa ka long. Upol ba usilas. Upol ba usilas kidon haka bendi. Ba uni nong abendi am uday uba isi te upol ba usilas. Upol ba usilas kidi ginong syun jong ni nong abendi ta la tep aka bendi. Re haba ka lenti ke jong upol ba usilas ki penso bhayo blay. Ka babel ki ato ka pelong wat yu tau nong abendi bolong nong syun. Ban it yaki. Ban le bhaya ki. Ban ay bam ay di, ban pensat, ban pensum, ban penkut, ya kata ka jingmong, ka badon hak amat ka jongki. Ban pediang sebenarnya Jesus Christ. Haba ke lenti ke jong Paul ba usilas, ipen sungo bahayo terai. Tadi ta ka penlang wat yo tau nong abendi ban it yaki. Kikam ki apostol na makhan reu ka ni ka dekat ka ba lai pulai ka onggam ni. Tiula shim yaki hakata ka ju ka pormen miet. Bat ula sajno ya ki jingmong jongki. Bat lapen baptis ya bat iki jong baro. Kumni. Bat ula yalam iki syaka ying jong bat ula bu jingbam hakmat jongki. Bat ula snow men lem. Bat ka ying jong baro kaway. Bakila yang ngait ha blay. Unong syun. Uklalong bu itam. Namar bu Paul bu Silas. Ki penso bahayo blay namar bakata ka lenti ke jongki. Sisha habo blay upet am uang snow bahayo kata. Apedeng ki jing jar, apedeng ki jing syak bom ki syak tiet, apedeng ki jing syak leran, kini ki klem leran pat ban pla, ban saki, ban rai, ban yaro, ban mane yo blay, hakata ka bendi ka balakom ki, hakata ka jing dum tliu jong ka miet. Am tang badum nang kamit henry kata ka jing jaga ji im jukir kalong ka jingdum henry namar bagi syakri utra kata ka jingdum ka kalalong jing syai. Baka syai om tang ya kata ka jingim ka juki henry ka pen syai lang wat ita ki koidi ki badan ha kata ka bendi. Mde ya tang kata ka bendi ka badum henry kata ka mensim ka badum jongki ka yo jing syai lang namar baki ni ki badan ya ka jing syai ki jong kris ka pen syai lang ya kita ki nong sa bendi hang ta kita ki koidi. Baka pelong iki koidi ruban it you Paul with Silas sisa ka pelong ruwan yu nong abendi baun kelalong ubaya it ni ubaya suk baru Paul ba Silas. Tadi ta ka abang ifi kan singi ba menta. Kata ka nuksa haba ki lenti jong bri ki penso bahayo blay upelong wat kita ginong syun menyesuk ba do. Kababal ke thu yang ngiru. Tadang ipait na kitin jong blay ha ngan ya stat ni ka por madang kren ni kata ka jrong an so ay tak bat hagni ka por ka pon ka balay ka lang ba ushadrak meshak Abednego kidon ha ka rinong way para ba kidon ha ka rinong way jin sya kum kinong way kim la ban shim ya no ka position ha ka rinong way henry haba ki poy siya ta ka rinong way mdei ka ri ba ki it ni ka ri bi let hi la khomraw ye ki ban poy siya Babylon usim jin sya ude unong shon yakini ki Jew namar ulet ban hertma ya ke Jerusalem ba utan merau ya ki sya Babylon. Ba anda la poi ha Babylon ha ke jing sya ki la di ben long ki merau.
Henry namar ba ka favor ka jong blay. Ka jing shem sungo ba ka jong blay ka long hagini ki laingot. Shadrach, Meshach, Abednego ba sa way da Daniel. Ngi wat hakarinong way hajaka bagla de ben long ki nong shun ki kelapan ban kita ki bayo ka jing shem sungo ba na usim. Ki kelalong ki ba kraw ki ba tri hakata ka rinong way hakari jong nong shun. Da ai ngu you blay. Boleh namar baka lenti jong Shadrach, Meshach, Abednego batu Daniel ki pensngo bah yau blay. Bagay kata mano balong nong shun une Nebukadnezar sagabaar hang tahi kabalong nong shun yaki kadai ay kading. Berkat fi labrat iki hading namar bakim tre ban mani kani ka dur blay ya kabaw Nebukadnezar usna. Kata ka jing le ka jongki kata ka jing kran ka jongki ka jing pla ka jongki ka pensngo bah yau blay. Kita keren slurius bro. Bagata kapan sengob hayo blay. Kumno kiyang, tingin puli ka ni kapora katin ki jong blay. Daniel kalnong ka balay ka kot katan riyo ka ongum ni. Shadrach, Meshach ba Abednego kila yatu ba kila ong house Ko Nebukadnezar ngimdon kam manjubab ya meha kani. Lada ka longkum ta blay jongi yaw bangi syakri ula ban pelat yangi nagalawar ding bala tangrhem. Ban pelat yangi ru nagakti jong me kos Henry lada kumta to tip me kos banginom syakri yaki blay jong me lemne mani ya kata ka dur blay ya ka ba mela penyang. Ani kani ka kentin jong ki ka pensong bahayo blay. Ka pensusi yaw ka pensusi yaw ne nong sensyar. Ka pendom ka ben pitar yaw ne nong sensyar. Henry kata ka jingkren ka pensong bahayo blay. Padahing ta hawala penbitar kay kabadya ladi ban berat ikini barok lai hakading bakading kading nong syun hayo breu umdan ubreu bala berat hading de bunom lelai kababal kaya thu ingi hang ni kading kabalong nong syun yau breu kani kading kaya suk buat breu la berat hading kani kading kaya suk te namar bakalenti jong Shadrach, Meshach, Abednego ki pensngo hayo blay kani nong syun ro kamla ban syun yaki kaya suk no bat ki wat hagata ka jing kale jongka bade heng ta kini baro la kiyo nakata kading kwa nong ifi kani kasngi man ta filawan ya se ki jing le ki nong syun ta ka jing ke jong fi sngo ko man medding bon ki jing Rai habaglanti ke jong fi ki penso bahayo blayan ki di ki jing am ki kalalong pan man ka jing kerku yapi Tadeng ta la fi penso bahayo blay. Upelong wat itu ki nong syun. Si syah bakin yasuk bat pi. Saka nuksa ka basawa kata kalong Daniel. Daniel ru udan ha kani rinong way ha Babylon. Mauru umday uparlok jong siem. Umday uparlok jong kata gari. Uday unong syun jong kata gari. Namarla syutan merao ya syah kata gari. Henry haba upay kata gari. Katin jom blay kaya thu ingi larang apuli kani kapal. Kani nong ka beningkong kani ka dekot ka ba pra ka ongkom ni. Henry Daniel ulatmu hala ka donot ba anam pentingit yala di daga jingbam siem lemni daga wan ba udi. Namar kata ula kerpat igirang ba aki yunok ba umday ban pentingit yala di. Tiu blay ula pensyem yaw Daniel ka jing snow ba bagajing iet akmat uta urang ba ki yunok. Baru ta urang ba ki yunok ula ong hau Daniel nga syepting yaw kenrat jonga usim ubalabo yege jingbam bat yege jingdi jongpi. Namar balay unyo bagi kmat jongpi ki kamsnil bani kita ki samla ki balaya biang kertabat pi. Terterngi kata ka jingong. Daniel uang amtre ban bam ya kani ka jingbam siem ban pentingit ila di dakan ni jingbam ni jingdi wong kabahaya nga bangan pensong bahayo blay ban ka pensong bahayo fiki breu ni ban usim bakani ka jingong mday tang ba ka pensyem song baha khamat jong blay kata ka jingong ka pensong bahar wat you know rang ba jong ki yunok urang ba ki yunok ni siya ula di ban syun man isi na maruni di umrao ndai namar bakata ka jingim ka lentiyat ka jong Daniel ka penso bahayo blay ka penlong what you know rang ba ki yunok ba un shem snow ba ba un da snow it ya u Daniel tarfin na play ki to Daniel ngi ba
Usia me kejing syam sengau bah. Bagani kalong kejing shisha. Fini iya ketin ke jong belai. Ba anda haba kalakut deh. Kejing sensyar jong ki Babylon. Ki wan sa ki mit bat ki Persia. Hakata ka mit hi ki wan bat ki hertma. Bala penyap le di baro. Andrei ka basngul lengo kalong ba ki mit bat ki Persia ki klem penyap yu Daniel. Bat ka basngul lengo kalong ba ki mit bat ki Persia ki tung nong sensyaru. Lene ki tung rang baru yau Daniel. Dah. Kabasno pala, kababal kia thu ingi. Bagi puli na kitab Daniel kalanang kabakhatway kia thu ingi. Kadakhat benengkong terter ka ong. Tinga hakasnem benengkong jong Darius unong mit. Ngalayeng ban pen scam bat ban pen klanya Ngiyak ni ba wat haka jingsen syar jong ki mit bat ki persyaru. U Daniel u klemdu yal ka jong ka position ka jong Haga jing shisha u Daniel la de ben long way unong shon jo kimit ki Persia namar u sensyar bat kita ki Babylon. Ya kiwe la penyap lut. Henry haba kelenti jong Daniel ka penso bahayo blay u pelong wat ya kita kimit Persia ki nong shon jong Daniel bakin so ye ya u Daniel kin ya sok ba u Daniel ban om na kata ban thong yu uru haga jo ka position. Ban long hi u bakli. Tadi tangi I shisha. Balada nga kren ki buon bagi nuksa to sa nuksa ka besan kagan kren ni siya pang jong Daniel open sobhayo blay kelenti jong open sobhayo blay barka ka baja u blay open power la ka jong ka buram ya kita ki breu ki bapen sobhayo barka basmulngo agalong bayo Daniel ru la bread hakrem ki sing uno ubaha baga krem ki sing ki di nong shuon Yau brio, kadai ka jing bam step jing bam meet. Lada dia men step, lada ka breakfast, lada men ski, lada ka lunch. Lada dia meet, lada ka dinner. Brio la kalalong u dinner. Neu kata ka lunch, neu kata ka breakfast, yagi sing, merki sing. Kim day kita ki ba eat, neu ki ba isnay u brio kadai ka lunch, ka dinner, ka jing bam yaki. Sing dia nong show na ka jing shisha. Henry habala bread, ya u Daniel hakrem jong kita kising dan apdeng jong kita kising ki basyun ubri ki lap ki bayasuk ban bat u Daniel kising ki asuk u Daniel kising ki mlab pen mensawi Daniel kising ki mlab ban ngut u Daniel namarba u blay upen kebum ya ga shinter jong kita kising aseran ki brio ki bakran palat ifi ki bertan ki bersit ifi ki kran ben kom ni kom tai fi syari syakir tentang ki mlut ben kran akhmat mar bu ni ma ki long kom ta ki sngol ran men kran akhmat syari syakir ki kran ben fi ki ya thuk khanas new ya fi ki kran kom ni kom tai am si sha fi sngo si ka men sim ka jong fi rai kwa banong ifi ka ni ka sngim ta compare ka shintur jong ki ka kran kom no ka ang kom no rai kwa banong ifi habaki ang habaki kren, habaki penmi kata ka jinhao nga kwa banong fi kata am kan sange ano. Kata kan sange ano. Bakin kebom ya ka shintur ka jongki ka shintur ka bakren persya fi ka shintur ka bakren snew fi ka shintur ka bakren ban pen snew ya kata ka karakter ka jongpi. Ka judan ma ka ba ong kata ka karakter assassination ka ba penyap ya kata ka jinglong jong obreo. Mde edu kuli mde da ka white ne mde edu bom ne mde ba penyap yu brio ka do da ba penyap ya kata ka karakter. Kita baro am kin kelalong ki besok bat pi. A bikin keren ben. A bikin keren ifikat bakiman. Pi pim de ben keren ben yaki. Snap bo blay udan ban pen kala ya kata ka jing keren ben syaga jingero. Kita gi brio am ki balong ki nongshon jong fi kin sawan ban yasuk bat pi. Ya roi try. Tadi kita ai bagalenti ke jong fi. Ngai kwa banong ifi. A bagalenti ke jong fi kin pen so bahayo blay. Try pen kala wat ita ki nongshon ban yasuk bat pi. Pet na. Supaya bina kwa banong ifi pen so bahayo blay. Fini I bau blay. Kom bau le ha ka Bible ya gini ki syakri ki jong blay. On le kom taru ya fi. Habang apet sisya agak tin ke jong blay isibon ki kita ki nuksa. Balata ka longkom ta hang ni ha Bible. Kalong kum taro menta hang tu haba pipi bidan. Ka GM ka jong fi kan syam di kamba. Lada ki lenti ki jong fi ki pen so bahayo blay. Tingnya dua ino kan ka por menta. Utraun ai bore fi. Ba fin long ki brio ki pen so bahayo blay. Abi ki lenti ya ki jong fi.
ai ba ta kom perkhat jong fi ai ba ka download ke jong fi ai ke upile ka bashapo bashabar jong fi ambau blay upe fi mau blay bishar ta ka bashabar bishar wat ya ta ka bashapo ta ai ba ka bashapo jong fi kan bet pa blay ka bashapo jong fi kan long blay upe unju bishar uang ani ngas ngos ni ki brio ba ki bet palat ta deng ta ngine dua ngine ka por ka mamenta ngine dua try ni ka por nga aingo imang ni ka kubar hagani ka step bangada duai nga ka ku ni kon ki jam na ka sngi aba ka lenti ka junki ka penso bahai me tra shisha me pelong wat ki ba shon ye ki ko try ban ya suk bat ki ngai ko kana try ban ki kon ki kwa ban ya suk re bon sin ki penyang ban banda ka thma re na do menta kata ka thma kan ka lalong ka jing suk ko magini kon se ki kwa ban ya suk ki ni ki nong shon ki ni suk bat phi na duai nga ka ku ba mun sema ko yun ai body fi ba fin penso bah you try ba la khat ye fi Pinyu nang ni syakmat. Pinyu bagita ki bile persya ya fi. Kita kin kelalong ka jingker kun ta ka jingim ka jong fi. Usai ta no ba shon ya fi. Usai ta no ba isi ya fi. Ba thmu ban ra jing tim ba thmu ban ra ka jing sni ka jingim jong fi. Kita ki jingle jing ubaro kan kelalong ka jingker ku ba ka jingim ya fi. Hallelujah. Nga kren ha ka ni ka sni la ki jing ki wan ka jingim ka jong fi. Lalu ki jingale ki wan ke jinge ka balong ta ka ding shisha ka long shisha ka bakhale ado kata-kata ka barham ado kata-kata pisngo ka long kla ka jim jufi balai ka ja ka nefikli na ka badong fi kata ka ding ka baklang kata ki jing tenjo ki balong kum ka ding kita baro kin kalalong ka jing ka kui ka jing em ka jong fi jing pang jing stam jing duk jing ka do jingale ying ki sam ki jong fi kin kalalong ka jing ka ku bo try on penlong ya kata ka jing sni ulen ta nong shun balong jingker ku ya ka jing em ka jong fi penso bhai utrai abi kelenti ka jong fi kan penso bhai utrai dua on try boring bagai banga perkat ka banga ngamudur ka go try ka banga kren ka banga im ka banga le ngan penso bhai me try nga dua ka try men semba khoi men wan hagin ki khon ki jong me ai ba ka download junkie kan long ka dap da me try ka men sim ka mat junkie kan long ka dap da me ko try ba ka lenti ka junkie ka penso bahai me try men pen kala kompang lut ya ki baro ki nong shon kan kala long ki besok ki nong shon ki kala long pen ban ki jing ka ku ka duai nga ka ku fi kan ka sngi ha ka tenga jong jisu amen but amen try nang bless fi nang ka ku fi unang ra fi nang kan tiu fi nang pen shat bor ya fi Bagalenti ke jong fi kan ka sngi kan penso bahayu blay. Nganget yu trao nang kerku yu fi da ka bor ka jom men sim ba koi. Nganget yu trao nya rap yu fi. Ko blay sibon ngin saya syam. Wan chen ka jakar ngin saya kendu yu fi. Ngidon do sngi baar hado sngi sajan ngidon hang ni banduai ban ya slok bat fi. Ngadon do sngi baar sngi balang bat sngi sajan haga sngi palai sngi thok ding ngidon ki wai ki pastors ya ka bakin attend lani ki ban snap ni banduai na ka banta jong fi. Wan chiki jeseng ru ngidon ki healing services ngidon haga sngi balang ngidon haga sngi sajan ru ngidon ru haga sngi try helpor san beje jan mi sawan inyo banya senglang inyo banya rai ban yero ban crowd ka tang jong try kadon ka bor ga jong blay ban pen kalai ga jing em jong fi wan chini ki jing shikri ngi khot sng bhai fi blain kar khu fi unang le ki kamba haga jing em jong fi ban as ngi fin em kong ki nong job ki jong try ki ba pen sng bha yo try ngi sai share mela shai ga sngi haga bai pat ka khu bor ka bo try dan ban kran ni fi pen sng bha yo try ku blai shi bon ngi sai sham blai jing so long kat ba fi ku blai shi bon amen